Blay pibarok kipadba kipajukershan ya ke film daka escape bala penmi daka chwas imli film production kum kanong ka aikitin jong ke film daka escape ko abitip shapi baro baya ki videos bala PHAH WhatsApp number prakanda nyau sao prakanda nyau iwe not kabade ke first round jong ka fifth KHASI and dancing competition hajar pusau bala penya daka film daka escape kila poi pelachis pangut HADUH menta kasni Kapasngot tenat kalong bakani kejing ya kop shot bat ruai lasha ya ki nong shim benta ben pendon kam tang kejing ruai KHASI kebalong ruben pendruspa ya kaktien KHASI ka film daka escape kala ka ba pen krek habiju cinema hau benai October hajar opusau kala AILAD ya ki nong shim benta ban pa ya ki videos ha ka first round adu shitarik Julai HADUH lai pawai tarik jong Julai hajar opusau Kumta nama ki dangbun ki badang yo jing tip ha kini ki kandias ni nama ka jing don exam ki kena ha ki exam prepare ka film daka escape kala rai ban AILAD BIANG HADUH ka khatsan tarik August hajar pusau ka bade ka sni rakhila load ka ri India kila ban pha ya ka video jong ka first round juki ha WhatsApp number prakhandai nyau sao prakhandai nyau iwe not ki kusnami ki nong job hakani competition kan long tang ka ka prize ki nong shot ki nong ran first prize ka dei shilak tangka second prize ka dei 10,000 tangka third prize ka dei 8,000 tangka fourth prize ka dei 10,000 tangka fifth prize ka dei 1,000 sixth prize ka dei 1,000 ka ba seventh prize ka dei 8,000 ka consolation prize kan long tang ye iwe nong rai but ye iwe nong shot on jit man ki district na ki pratali ki district ringkat kentop ya ke Shillong City. Kita ki belayo message basha jit chaka semi final ki hab ban sale no ya ka bai rung jengki khnang bai ka videos jong pi ha ka first round on tap na ha urilum YouTube channel. Kita ki beladap sale ya ka bai rung kin ya ban pet free ya ka film daka escape on dal apen habiju cinema ha ubenai October hajar pusau. Ka film daka escape kala rai ban free ka wake calendar hajar pusam ban sapen mi da ka film hi daka escape ya kitu ki bala rung sha ka final ka film daka escape kala pentep ba ka film student Bangalore ka ba pen mi daka chwas imle production kan sami house name hajar pusan kan sepelong ru ya ka 6 KHASI dancing and singing competition hajar pusan ha ka ba ka first prize ya kinong job kan long arlak tingka kumta kito ki blarung final ha ka fifth KHASI dancing and singing competition hajar pusam bala penya da ka film da ka escape on special offer lada ki shot ki rai biang ha ka 6 KHASI dancing and singing competition hajar pusan lada jai ki ba shot pat rai ha ka ne ka fifth singing and dancing competition hajar pusau kim yo ikiti ki kusnam balak do haneng Henry kim di bendu jengkermen nama lada pi dan pada kasab ban ak pin sasajet kum ki supporting actor male but female ne kiting shop but puran senran ban ak ha ka film Lion Indian ban sapin mi da ka chwas imli film production ban sa direct da kiki Garrett nang ta on jet ru ban shot but rai ha ka film Lion Indian on je ban akum ki leno ki parlok jong ting shop parlok kapuran ki pulet bat kiwe de on je ban shat lang bat ki ting shop ki puran ha ka jing rai ka film student Bangalore ka film ban sa lit ring dorno sha Bangalore bat Goa kum tang kit bok kit riang ya kitu ki bela shat jet sha ka semi final bakin le bha bakin shat jet sha ka final ban yo ra ya ka song pisa ka ba shilak tingka kum ta kum kanong aikitin ngakit bok kit riang ya kitu ki bela shajit shaka semi final but kum jo ya kitu ki badang shuyo ya kane ka message ba phidang dan ya kalat ba phin la ban le biang ba phin ring ba phin dry na phin shot ba phin phai ki video jong ki ha WhatsApp number te ngakit bok kit riang pise baro nang pendon kan hok ya kasap ke jong pi ka ba phidon ublen kurkhu ya pi ha kini ki sap ba phidon namal kini ki sap ke dehi ki sap ke ba phin kintel ya la jong But kum joru ya kini ki ya kaktin KHASI kamta namar bakani ka chwas imli production ka AILAD tang ye ki jingrai KHASI kanang ba kan long ke jingruspa ya ka KHASI ke jongi hima teng kerbak keryang bat senang le baru namar ba
ha usnam hajar pesan ru kan sedon biang ya kani ka competition katali ke bahek ha kasong pisah hadu alak tingkat te wat num du jing kemen ada pim job ha kani nama kalat kanang pli shushu te tan kum tahi kule shibon